Yeroi try se sit pat ngai ku ble phi baro ha ka teng ka bat thiam tam ka jong uji su te kumbang ong ye phi ki ji kai ki beret nga kwa ban wan ra sha phi khnang ba kan dong ka jing kur khu ye phi ha ka jing ya dan ti ka jong phi ka ba man la ka sngi te phi don kam ban tep bat nga don ka jing sngo khia nam ta jong phi nga don ka jing it ye phi ko mi la ki jong ki khon de na ka ta ka daw nga sngo tanak ban hi kai ye phi ya ka e ka ba utrai uju hi kai nga tinga kwa ban ai jing kai ye phi man ta ka sngi chapang ka jing tharai sniew kan ni ka jing tharai sniew ka de ka ba wan na u soi tan but lada phi don ya ka man sim jong ka jing tharai sniew ka mot ki jing kur khu ki jong uble ki khang no ki de ban wan ha ka jing em ka jong phi han re na mar ba phi tharai sniew ka wan ra no ye ka jing khang lat ban kur khu ye phi wat ha ba phi la shakri ba ha yu ble namar kata wat ju tharai sniew lem da phi la yo i hi da la ka khmat phi la yo sngo da la ka skor ka ba mon wat ju pen million ban tharai sniew tingan ai example ye phi da ka we ka jingja ka ba shisha te ka don ka we ka brio ka ba i ba yu ble te ta ka brio ka i ba yu ble bat ka shakri ba yu ble te ki don pa ki te ki brio ki bom pat da i ba yu ble te ki ya sa marjan ki don lai tli ki yeng ki sa marjan ki te ki brio te ka ta ka we ka brio ka ju pho sniew ya ka ta ka brio ka ba duai te ka ya thok kan ha ki te ki ba sa marjan ki oni nga tengah tiang be tang la khabre ki khmat ngala yo i be ka tu ka brio te ki te ki ba sa marjan ki ong oh kamut ka de ka no ai ksut ki la ong ki tu ki brio han re ka ta ka brio kam de ka no ai ksut ka de ka brio ka ba shu duai ben ka ba ya sa na ma ta ki wei ka ba le ya ka mon ka jong uplai te ka e ka panga kwa ban hikai ye phi halor ka ni ka banta ba ki jing pho sniew ki don lightly ka wei ka ba wan na ublei ka wei ka ba wan na usetan ka wei ka ba shu wan la ka wan hi kum to te phi ha ban da tin jo ye ki jing pho sniew de ba phin shu nge tang ba phi la pho sniew kum ta phi la shu nge ka mot phi la ban pli jingkhang yo usetan la da don nap teng jong phi pho sniew ye no ba ki le sniew ye phi lem da phi la yo i ka jinglong ka jong ki nga ong ye phi wat nom nge na malar phi nge ka mu ka to ka de bo setan open i phi phin tharai sniew itu i brio ba da ka ba phi tharai sniew pli jingkhang yo setan bat ha ja ka ba phin yo khia phin nom yo khia na mar ngan ye thu ye phi da ka ba burom ka jinglong jong ki no ai sut ngate ba hai ka ni om de banga shu ong ki julet men sngi ru ban dam ha ki lom jing tap ban duai ban pan bor na ki sut ha ka por men me ru ki let chalum jing tap ban duai ban pan bor na ki sut ki ju shat ha ka por men me ru khlem jan ki shat da ka ba buram ma enga te lada pila yo i shisha ba ki le kom ta kata pila ban ong ba ki de ki no ai sut han lada pi shu i tang ha jing pho sniew ba ki dei ki wan pau ba kom ta ka pen i be ba dei ni brio be les sniew pi to tip ya ka ni ko wei bo setan wan man bet ya ka to jing pho sniew happy khnang ba phin tharai sniew ba phi tharai sniew setan nang yo shu ban pen pak pen hitom ye phi te han rai lada pila yo i ba ka kam jong kita ki ba phi yo i ka long shisha kom ta phi la lap hi dala ka jong ka khmat ba ki dem shlum jing tet ban duai ba ki da le kom ta ha ka por men men te ka mot lada pila yo i kata pila ban pen shisha han re wat la ka taru kam de ye phi ba phin le cho le ti de ki han re phi ban duai na ka ban ta ka jong ki na ma ka ti ka jong uple ka ong ba ye ki khon israel kom ba la kran ko to ko video ba ki ni ki nong ai sut kim jula re ngam pat kren pat ikani ka benta ka ba ha ba ki brio ki yo i ha jing pho sniew ki tharai bet kum to bat ki nget hi ru ba ki te ki ni ki ba ai sut re nga ong ye phi la da phi yo i ha jing pho sniew wat nom nget ki don ki brio ru ki ba pho sniew ya ki shakri ki jong ublai ba ki ni ki brio ki de ki brio ki ba auria ki ni ki brio ki de ki ba khwanan to ki ni ki brio ki de ba long kum ta ki bom dan buram ki yo i ha jing pho sniew te han rai nga kwa ban ong ye phi wat nom nget ya ka to ka jing pho sniew ha ba phila ya yat lang bat itu i brio sa pet ken ka jing long jong itu i brio hatu ka long kum ta ka ba phi pho sniew ne kam long ne namar uso hi ti upau bet hi shabar menta phi yo i yang nang ne na jingai phim tip hai ka jing long jonga han rai kita ki ba don lang bat nga hajan jonga ha senda jonga kita ki tip yang ngalong kum no bat phiru anda philaya de kam ba let's say philaya jan bat nga kamut phila ban yo i tin na ki tu ki jinglong ken phila ban pin shisha
wat nam pen shisha na ke jing pho sniew namar ting ting ki brio ki la nget pala de ke jing pho sniew hoi ngadi ka brio kaba ublei u ayang ka sapan batai ke jing pho sniew nama ha ke kitab jong jual ru ka ting ka jong ublei ka kren hi ba u Daniel u Joseph u batai ke jing pho sniew ya kata ngi mla ban len henry om baro ki jing pho sniew ki David ki bawan no try tilada ki dei ki bawan no try kamu pi haban pet ye gitu ki sakri ke jong ublei tenjo wat nampat ben ye ki wat nampat tharai sniew ye ki lada pi yo i nama usutan ru la ban bet ya katuka jing pho sniew ka bas sniew ban pen tharai sniew ye pi henry pi wat nam tharai sniew henry duwai ha khmat jong ublei na ka benta ka jong ki haba pi yo i pat pet ken ya ka jing ya lenti ka jong ki hatu kini ki brio ki long kum tu ka pho sniew lada ki pen i ha jing pho sniew ru ba ka dei ka brio ni ba baharu kamut wat nam nget pet ya ka jing long jing em jong ki namar ting ting wat ha ki brio ki jong ublei ru ting ting ka wan ka jing pen thame jong setan ban tasingi hatu ngi don em ya kata ka mensim ka ba khot namar kam de yengi bangin tharai sniew hanrel da pila lap hi da la ka jong ka khmat pila yo sngo da lang ki jong ki skor te dei hang ta kan pila ban pen shisha ba uniu de brio jong ublei uniu de brio jong ublei kani ga brio jong ublei bat kani kam de ka brio jong ublei henry wat nam kran sniew lem da pila yo i ya ka jinglong ka ba shisha yo pi ple jingkhang yo setan nama kham tam yengi legi bala sakri ba yo ublei te kamot usetan u ap bet ban penjab buram ru ap hi ka ba mot ublei kwa yengi ban penan buram ru usetan kwa ban penjab buram te kamot kam de yengi bangin chu nget la ka nget gulmar ki jing pho sniew ngi de ban da tenju ye ki bat chapang kata ka bang ong ye phila da pi yo i pi pho sniew ba ki de gi nong ai suat la se pi pho sniew ba ki de gi brio ki ba sniew ru kamu wat nam pen shisha te leng ba ka tu ka jing pho sniew henry da tenju da pet ken ya ka jing long jong ki tu ki brio hatu ka den em na mar teng teng ka jing pho sniew ka shuwan hi kum to ka wan no setan ka wan ru no play te kum ta wat ai lat yangi bangin long ki te ki brio ki ba tharai sniew na mar ka jing tharai sniew ka ple jingkhang yo setan ba kala ban penpang man pen hitom ye phi ba ha ka jaka ba phin yo ka jing kot ka jing khia hanre kawan ra pen bane ka jing tem namar phi tharai sniew namar wat ye ki ba dei e ru phem dei ban de tim te sai ki ta le ki ba phishu i tang ha ka jing pho sniew te kam long ken ngam ong ba phem dei ban nget ye ka jing pho sniew hanre da tin ju e ka jing pho sniew namar om ba ro ki ba wan no blai te nga nget phi yo jing kur khu ba phi yo jing man toy ba nang ne shakhmat ki to ki ba jumlien man pho sniew yano ba phi ju ong bala de i to i ba ai su ya nga na manga ju yo i ha jing pho sniew nga kwa ban ong ye phi ya ka ne ka wei wat nam tharai lem da phila yo i ki kam ki ba jakhlia ki jong ki namar yo phi khang no e ka jing kur khu ke jong blai yo ka tu ka jing pang ka ba don ha phi kan om khia shu namar kata wat nam tharai sniew shu namar ki ba bon ngala yo i kila ong ye kata ba de uta ba ai su de uta ba ai su henrai go ong ye phi wat nam ong kam ta la da phila yo i ki kam ki jong u duwai na kam ta ka jong la da phem yo i lai wat nam kren yo long kum ki tu ki brio hat do man ta ki kit ye ka jing jin jar ba ka tu ka brio pa ka ba ki tu ki brio ki ong ba ka de ka no ai su kala nang yo ka jing kur khu kala nang yo ka jing koi ka jing khia u blai ru ula nang kan ti we ka na ma blai na ba kam shem la long kum ta te namar kata ai ba ngin don ka jing mut ka ba khoi wat ha ba phi i ka ba jabo ru duwai ba kin khoi saya ka ba phi sho i le ha ka jing pho sniew te wat nam prakhat sniew da le ru em te ngai phi yo jing kur khu te to ble yo ban kur khu phi ya ro itra